Ha kane ka por nga kwah ban ïakren ïa kane ka subject shaphang U Jisu Khrist. U Jisu uba u Khun U Blei khlem ka kmie, uba u Khun u briew khlem u kpa. Kumno ba U Jisu u dei u Khun jong U Blei uba khlem ka kmie? Bun ki briew ki ong kumno ba U Jisu u lah ban long u Khun jong U Blei, shaei pat ka kmie? Ngi mutdur beit ban pynkha donkam beit ïa ka briew. Kata hi ka dei kaba long natural ha kaba kynja doh. Ka mut uba kynja doh hi, ki mut ki hap ban ïashongkha ban pynïoh khun. Bad ka jingpyrkhat ka jong u briew ka long beit kumno ba U Blei un ïoh ïa u khun. Kumno U Blei un ïoh ïa u khun khlem ka kmie? Kata ka dei ka jingkylli ïa kaba ki bun ki briew ki kylli bad kim lah ban shemphang, kim lah ban sngewthuh. Ka daw tynrai ka long beit ka jingbym sngewthuh ka wan namar bym sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba lada ngim sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba mut hi ngim sngewthuh ïa U Blei. Ngim sngewthuh ïa kata ka jingkhraw ka jong u, ïa kata ka jinglong ka jong u, bad ïa kaei kaba u lah ban leh. Te dei hangta ba U Jisu u kren shai. Ki don ki Jiw kiba u ïakren bad ki sngewsarong ba ki ong ïalade ba ki long ki khun ki jong u Abraham. U Jisu u ong kumno ïa ki? Ngin ïa pule kane ka por na Mathaios ka lynnong ba 3, ka dkhot ba 9. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Bad wat mut ban ong ha lade, ngi don u Abraham uba long u kpa jong ngi. Naba nga ong ha phi ba U Blei u lah na kine ki maw ban pynmih khun ïa u Abraham. U Jisu u ong ba U Blei u lah ban pynmih khun na kine ki maw ïa u Abraham. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Blei um da donkam ïa ka kmie ban pynmih khun. Bad kynmaw ïa kane ba U Jisu um dei u khun uba la kha na ka doh. U Jisu um dei u khun uba la kha na ka briew. U Jisu u dei uba la kha na U Blei hi. Namar ba u long u ktien jong U Blei. Bad haba la kha ïa U Jisu um dei ba la kha na ka kpoh. Ïa U Jisu la kha na ka dohnud ka jong U Blei. Bad haba la kha na ka dohnud, kaei kaba mih na ka dohnud ka dei beit lyngba kata ka jingkren ka jong U Blei. Bad haba U Blei u kren, namar u la pun ha ka dohnud, haba u u kren, u mih u ktien. Ba uta u ktien u dei U Jisu keiñ. Te dei hangta kaba mut U Jisu u dei uba la don lypa ha ka dohnud. Bad haba U Blei u kren, u mih u ktien, ba uta u ktien u dei U Jisu. Kaba mut hi, u Kpa bad u Khun u long ujuh. Namar ïa kaei kaba u Kpa u kren, u mih u Khun. Bad dei hangta haba U Blei u kren, u ong to long ka jingshai, u mih u Khun. Ba uta u jingshai u pynshai keiñ ïa kata kaba dum. Lada ngi pule Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 3 ka ïathuh ïa ngi, bad U Blei u la ong ha kata ka jingdum to long ka jingshai, bad ka jingshai ka la long. Te dei hangta la khot ïa U Jisu ruh u jingshai jong ka pyrthei. U ong, nga long ma nga uta u jingshai jong ka pyrthei. Lada ngi pule ruh ïa ka ktien ka jong U Blei na u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong, ngin peit ïa kane ka dkhot kaba 3 ka ong kumno. Ngin ïa pule ha kane ka por. Da u la long kiei kiei baroh, bad khlem ma u ym shym la long kaei kaei ruh kaba la long. Ha u don ka jingim, bad kata ka jingim ka long ka jingshai jong ki briew. Bad kata ka jingshai ka shai ha kaba dum, hynrei kata kaba dum kam pdiang ïa ka. U Jisu u long uta u ktien, bad haba u mih uta u ktien, u mih keiñ kata ka jingshai. Bad dei hangta haba nga nga kren, nga mih kane ka ktien. Kane ka ktien ka dei ka jong nga. Balei ka mih? Namar ba ka don ha ka dohnud. Bad haba kane ka ktien ka mih, ka mih ka bor. Namar ka mih na ka dohnud jong nga. Lada nga dei u briew ba sniew, nga kren ïa kaba sniew, ka mih ka ktien, bad ka pynsniew ïa kita kiba ïohsngew, kan pynsngewsih ïa kita keiñ kiba nga nga kwah ban pynsngewsih. Lane lada nga dei u briew babha, nga kren ïa kaba bha, kan pynkmen keiñ ïa kita kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong nga. Ka mut ka don ka bor ha ka ktien kaba nga nga kren. Ka mih kumno kane ka ktien? Namar ba la pun ha ka dohnud. Bad kynmaw ïa kane, ba u Kpa u pun ïa ka jingïeit ha ka dohnud jong u. Bad haba u u kren, ka mih ka jingïeit. Ba une u jingïeit u dei U Jisu Khrist. Ba une keiñ u dei uta ïa kaba u Kpa u pynpaw sha ka pyrthei ïa ka jingïeit ka jong u keiñ. Ïa kaba u aiti noh ïa uta u ktien jong u, u aiti noh ïa la u jong u Khun jong u, uta u jingshai, ban shai ha kata kaba dum. Ka pyrthei ka long ha kaba dum, ka pyrthei ka long ha ka pop. Bad dei hangta u pynmih ïa ka jingshai, u pynmih ïa une u Khun. Ba une u Khun u ai jingshai ban pynduh noh ïa kata kaba dum, ban pynduh noh ïa kata ka pop, ban pynduh noh ïa ka jingtrei ka jong u bymman. Ïa kaba u ai ka jingshai ban ai ka jingim ha u khun bynriew. Te dei hangta nga sngewnguh eh ïa U Blei ba U Blei jong ngi um donkam ïa ka kmie ban pynïoh ïa u khun, ban kha ïa u khun jong u. U Jisu u dei u khun jong U Blei khlem ka kmie. Ym dei ba u mih na ka kpoh jong ka kmie, hynrei u mih na ka shadem ka jong u Kpa. Kaei kaba mih na ka shadem ka jong u Kpa, ka mih kein kata ka jingïeit ka jong u Kpa. Bad haba U Blei u kren, u mih u ktien, bad uta u ktien u dei u Khun jong U Blei. Bad dei hangta ba U Jisu bad U Kpa u long ujuh. Te dei hangta lada ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba U Blei naduh ka Testament kaba rim u ong ba nga long uba nyngkong bad uba khatduh. Ngan pule kane ka por na u Isaïah ka lynnong ba 41, U Blei u ong kumne kine ki ktien: Ma nga U Trai uba nyngkong lem bad uba khatduh ruh, nga long uta. Ngan pule shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei na ka lynnong kaba 44 ruh ka dkhot kaba 6, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Nga long uba nyngkong bad nga long uba khatduh, bad nalor jong nga ym don blei shuh. Nga long uba nyngkong bad nga long uba khatduh, bad nalor jong nga ym don blei shuh. Kine ki long ki ktien ka jong U Kpa kaba u kren. U ong nga long ma nga uba nyngkong bad uba khatduh, nalor jong nga ym don blei shuh. Ngin ïa peit shuh ka lynnong ba 48, ka dkhot kaba 12, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: To shahshkor ïa nga ko Jakob bad ko Israel ïa uba la khot jong nga. Nga nga long uba nyngkong bad nga long uba khatduh. Nga nga long uba nyngkong bad nga long ma nga uba khatduh, ong U Blei. Bad dei hangta lada phi pule kitab Jingpynpaw, U Jisu haba u paw ha u Ïoannis u nongïathuhlypa, u Ïoannis uba thoh ïa kane ka kitab jong ka Jingïathuhlypa, u ong ïa kine ki ktien, u ong nga long ma nga uba nyngkong bad nga long ma nga uba khatduh. Haleluya. Te ngin ïa pule kane ka por, kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 22 ka dkhot kaba 13 ka ong kumne: Nga long ma nga u Alpha bad u Omega, uba nyngkong bad uba khatduh, uba sdang bad uba kut. Nga long ma nga u Alpha bad u Omega, uba sdang bad uba kut, uba nyngkong bad uba khatduh. U Jisu u ong ïa kine ki ktien, nga dei ma nga. Kaba mut U Jisu bad U Blei uba long U Kpa u long hi ujuh. Ïa kaei kaba U Kpa u kren, ïa kata U Jisu u leh. Ïa kaei kaba U Kpa u kren, ïa kata ka U Jisu u long, namar u dei hi uba na U Kpa. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ym don ba lah ban pynïakhlad ïa U Kpa bad ïa U Khun bad ïa U Mynsiem ruh, ym don ba lah ban pynïakhlad namar ki dei kijuh, kiba mih na juh, kiba mih na U Blei. Te dei hangta wat mutdur ïa U Blei ba U Blei u long kum u briew ïa kaba ngi lah ban ïohi ïa u kumto bad ban pynkha u hap ban donkam ïa ka kmie, kynmaw U Blei hi u long U Blei. U lah ban pynmih khun na ki maw ruh, ong U Jisu. Um da donkam eh ïa ka kmie. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu u Khun jong U Blei um donkam ïa ka kmie ba un long u Khun jong U Blei. U Jisu u Khun jong U Blei uba khlem ka kmie. Haleluya. Te dei hangta ngi shakri ïa U Jisu, um dei uba kynja doh. Ngi shakri ïa U Jisu, um dei uba kynja briew. Ngi shakri ïa U Jisu namar ba u dei U Blei. Haleluya. Sa kane kawei ka bynta pat, U Jisu u khun jong u briew khlem u kpa. U Jisu u khun jong u briew uba khlem u kpa. Te dei hangta U Jisu haba u kren, u ong naba u khun u briew, naba u khun u briew. Bun ki dkhot ïa kaba U Jisu u pynithuh ïa lade, u ong u khun u briew. Te dei hangta u dei une u khun u briew uba la mih na ka briew, hynrei uba khlem kpa pat. Te dei hangta la khot ïa ka Mary ka theisotti. Namar la mih na kane ka theisotti. Bad ka khlem pat ïashong bad u Joseph. Hynrei ka la pun ïa U Jisu da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Balei ba U Jisu um donkam ïa u kpa uba kynja doh? Ka daw ka long ba ma u u la dei lypa uba la dep long. U ong nga la long lypa uba nga la long. Ka mut kam dei ka jingsdang ka jong u na ka kpoh jong ka Mary. Ka jingsdang ka jong u ka la dei naduh kaba mynnyngkong. Namar da u la long kiei kiei baroh, bad um shym la long khlem ma u. U la pynlong kiei kiei ruh da u bad na ka bynta jong u. Ong ka ktien ka jong U Blei. U dei uba la kha nyngkong na kata ka jingthaw baroh. Ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 15 sha ka shithi ki nong Kolosai. U ong nga long ma nga uba la kha nyngkong na kata ka jingthaw baroh. U Jisu u dei u Alpha bad Omega. Ka mut ba u sdang ym dei na ka kpoh jong ka Mary. U la dep don lypa naduh kaba nyngkong. Te dei hangta um donkam ïa u kpa ban pynsdang ïa ka jingim ka jong u. U wan beit direct da ka bor ka jong U Mynsiem ha ka kpoh jong ka Mary, bad na ka kpoh jong Mary ban kha ïa u kum u briew. Ban kha ïa u kum u briew. Bad un im haduh 33 snem ha ka pyrthei. Bad ynda u la dep ïa kata ka kam jong ka jingpynim, ban wan ai ïa ka jingshai, ban wan ai ïa ka jingim ha ka pyrthei, ynda haba u la dep, u la mihpat na ka jingtep, bad u la im ktien jong U Blei ka ïathuh ba u la mih pat u briew uba im. U la mih ha kane ka doh hi, ym dei shuh ka doh met pat, ha ka doh burom. Bad hangta u la kiew sha bneng ha ka sngi kaba 40, hadien ka jingmihpat jong u, u da kiew noh sha bneng. Bad u la ong, ngan sa wan pat sa shisien. Bad hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, U Jisu la kha ïa u na ka Mary ka theisotti. Hooid, ka Mary ka dang dei ka theisotti. Haduh ba la kha ïa U Jisu ka dang dei ka theisotti. Hynrei hadien nangta ka la ïashong bad u Joseph. Bad kam dei shuh ka theisotti pat hadien nangta. Namar U Jisu u don pat ïa kita ki para kiba kynja doh. Ym dei ki para ba na U Blei, hynrei ki para kiba la kha na kane ka kmie da u kpa uba long u Joseph. Bad ka Baibl ka ïathuh ba ki don kita ki para ki jong U Jisu. Lehse phi sngewthuh bakla, phi ong ba ka Mary ka dei ka theisotti. Ka Mary kam dei shuh ka theisotti, ka dei ka theisotti tang ha ka por ba ka kha ïa U Jisu. Ka Baibl ka ong kumne, lada phi pule na u Markos ka lynnong kaba 6. Ka ong kumne, ngan pule ka dkhot kaba 3 kane ka por, ka ong kumne. Une um long uto u mistri u khun ka Mary, uba dei para ruh bad u Jakob, bad u Joses, bad u Judah, bad u Simon de, bad ki para kynthei jong u ruh kim don hangne bad ngi? Ka mut U Jisu u don kita ki para kiba kynja doh, kiba mih na ka kmie ka Mary, u kpa uba long u Joseph. Kiei kita? U Jakob, u Joses, u Judah bad u Simon. Bad ki para kynthei ki jong U Jisu ruh ki ïadon lang. Ka mut U Jisu u don shibun ki para hadien jong u. Hooid, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, U Jisu um dei u khun jong u Joseph, u dei u khun jong U Blei. U mih na ka Mary ka theisotti khlem u kpa, bad u dei hi U Blei. U wan na kaba kynja mynsiem sha ka kpoh ban wan ban shim ïa ka jinglong doh. Balei u hap ban shim ïa ka jinglong doh? Ka daw ka long ba u hap ban pynmih ïa ka snam Blei ka jong u ban long ka dor ka jingsiew ïa ki pop jong nga bad jong phi. Te dei hangta U Jisu u da siew noh ïa ka pop jong nga jong phi da kata ka snam Blei ka jong u, ka bym don jingïadei bad uno uno u briew, kaba wan beit direct na U Blei ban siew, ban sait, ban pynkhuid ïa nga bad ïa phi ba ngin long khuid da ka snam Blei kaba khuid ka jong u. Bad khlem ka jingpynmih snam ym don ka jingkñia, khlem ka jingpynmih snam kam don ka jingmap ïa ka pop, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad dei hangta phi hap ban sngewthuh ha kane ka sngi ba ïa U Jisu u dei u khun jong U Blei uba khlem ka kmie, u khun jong u briew khlem u kpa. Nga ngeit kane ka ktien ka jong U Blei ka pynshai ïa phi ha kane ka sngi. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Ïoh ba don ba pynsngewthuh bakla ïa phi, ïoh ba ki pynkulmar ïa ka jingmut ka jong phi, ngin ïa duwai ba U Blei un nang ai ka jingshai. Kane ka long ka ktien kaba ai nongrim ïa ka jingngeit ka jong ngi. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa me Trai, namar me dei shisha u khun jong U Blei uba khlem ka kmie, ba me dei u khun jong u briew uba khlem u kpa. Bad nga ainguh ba me long na bymjukut sha bymjukut Trai. Me dei u Alpha, me dei u Omega, uba sdang bad uba kut, uba nyngkong bad uba khadduh. Nalor jong me ym don Blei shuh. Nga ainguh ïa me ko Trai, kaba me la mih ko Trai na jingtep, ba me la kiew sha bneng, men sa wan pat sa shisien ban wan shaw ïa ki briew ki jong me. Nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa me, nga duwai, nga da kyrkhu ïa kine ki khun, men nang ai jingshai ba kin nang lah ban sngewthuh ban ithuh ïa me ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi, phi lah ban wan sha kane ka office ka jong ngi, phi lah ban phone ïa kine ki number. Ngi don hangne naduh ka sngi kaba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. U Trai un nang pynshait bor shuh ïa phi, un nang ai jingshai shuh ïa phi. Khublei shibun. Amen.